khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ka Officers Club jong ka South West Khasi Hills District, kum shi bynta ka jingrakhe ïa ka Meghalaya Day mynta ka sngi, ka 19 tarik u Kyllalyngkot 2023, ka la ïoh ban pynlong ïa ka tamasa lehkmen kaba ar sngi, kaba tip kum ka Ranikor Beach Festival 2024, ha Pamdaba Ranikor, South West Khasi Hills District. Ïa kane ka Beach Festival la plie da u Bah Kyrmen Shylla, u Myntri ba dei peit ïa ka tnat Social Welfare jong ka sorkar jylla, uba long kum u kongsan, ha ryngkat ka jingdon lang u Bah Pius Marwein, local MLA kum u symbud kongsan, Bah T Lyngwa, Deputy Commissioner, South West Khasi Hills District, Bah LT Tariang, MCS, ADC, South West Khasi Hills District, Bah GD Kharwanlang, Superintendent of Police, South West Khasi Hills District, ki ophisar jong ki tnat sorkar bapher bapher, bad kiwei kiwei. Ka jingthmu jong ka Officers Club ban pynlong ïa kane ka festival ka long kum shi bynta ban kyntiew ïa ka kam jngohkai pyrthei hapoh kane ka dong ka thaiñ, kumjuh ruh ban kyntiew ïa ka ïoh ka kot ki paidbah kane ka thaiñ lyngba ka kam jngohkai pyrthei. Ha kane ka sngi sdang jong kane ka tamasa, la ïoh ban sdang da ki jingïalehkai tynrai bapher bapher, kum shi bynta ban pynneh ïa ka riti dustur ki paidbah kane ka thaiñ, kum ka jingshah tynrai jong ki Khasi, Garo, Lyngngam, Bengali, jingïalehkai mawpoiñ, tan tyllai, volleyball bad kiwei kiwei. Shuh shuh ha ka por janmiet la ïoh ruh ban pynshit pynshngaiñ ïa kane ka tamasa da ki nongtem ba pawnam, naduh ka Air Raid, Siren Thunder Cave, DJ Meban bad kiwei kiwei ki kynhun. I representative ba don hapoh jong ka state jong ngi, iba kwah eh ban leh ïa ka kam kaba bha tam na ka bynta jong ki paidbah. Ban ïoh lehse ki paidbah kim i ïa kata, lane im ju pyni ïa phi directly, hynrei ha ka mynsiem jong i, da ki kam jong i, i la leh shibun ïa kiei kiei kiba donkam na bynta jong ka constituency. Wat ïa kane ka festival ruh, nga ngeit skhem ka dei ka jingdon kti, jingdon bynta lem jong i Bah Pius. Ha ryngkat ryngkat naduh i DC, i SP bad ki department bapher bapher, ki officers kiba ïatreilang ha kane na bynta ban pynlong ïa kane ka festival kum ka rebirth, ka jingkha arsien ïa kane ka festival. Namar naduh mynshuwa nga la ïohsngew ïa ka Ranikor Beach Festival, hynrei ha shiteng pat ka la jah, baroh la ïaklet lut. Bun sien ngi ïawan sha kane ka thaiñ, sha ïathuh i Bah Pius bad ki paralok ki ong ba hangtei la pynlong ïa ka Ranikor Beach Festival. Te mynta pat la ïoh ban sakhi da ki khmat la jong bad la ïoh ban attend. Te sngewkmen eh ban ong ba kane ka jingthmu jong kine ki riewrangbah jong ngi bad ka jingpyrshang jong phi ka long kaei kaei kaba shitom bha, hynrei bad ka risk taking mo kaba phi leh mynta ka sngi. Bun ba kylli, nga la ïohsngew na ki speaker jong ngi ba la ïakren shuwa jong nga, ki ong ba ki briew ki kylli kaei ka jingmyntoi, kaei ka jingïohnong. Ngan ïathuh ïa phi ha ka jingsdang, ïa ki organizers kam don ei ei ka jingïohnong, hynrei ki paidbah ka don ka jingmyntoi na bynta jong ki paidbah. Te nga ngeit skhem ba mynta ka sngi ruh, bad nga kyntu ruh ïa ki organizer ba phim dei ban don ita jingsngew ba kane ka program ngi la duh nong, next ngin ym continue shuh. Hynrei ka jingïaishah, ka jingïai bteng jong phi, nga ngeit skhem lada mynta ka sngi phim ïohnong ruh, next year nga nud ban ong ka turn out, namar ka dei ka first year, la long kum ka first year ha kane ka rebirth, ka lah ban long ba ki paidbah kim tip bha ba la sdang biang ïa kane ka festival. Hynrei next year na ka liang jong nga bad na ka liang ki paralok ruh ngin ïa pyrshang ban spread katba ngi lah lyngba jong ki YouTube channel bad lyngba ki page jong ngi, ha ki page bapher bapher mo hapoh social media, khnang ba next year ki briew kin tip ba ka Ranikor Festival ka la ïaid shakhmat, bad nga ngeit skhem kan ym kut shuh bad kan ïai bteng na bynta ka lawei jong kane ka thaiñ. Ïa kane ka festival kaba kam dei ka sien kaba nyngkong, ha ki por mynshuwa ka la dep long kane ka festival, bad hadien 9 snem ngi lah ban pynlong biang ïa kane ka festival. Hapdeng ka jingsdang bun bah ki jingeh, ngim lait ban len ïa kata, kaba ngi pyrkhat man ban pynlong ïa ka festival, ban pynlong ïa kum kine, ngi donkam ki bor ha bun ki liang ban pynlut ban pynsep. Nangta kiwei kiwei de bun kiba wad nong wad nia, bun bah kiei kiei kiba lehse ban pynkoh. Hynrei na ka liang jong ngi, ngi ong ba ngi mut ïa kane ka festival na ka bynta kaba bha. Ngi mut ïa kane ka festival ba ngin pyni ïa ka dong ka thaiñ, ba pyni ba ka Ranikor ka don ka jaka kaba itynnad kumba la bna sha ki jaka kylleng sawdong ka jylla ka jong ngi, bad hapoh ka ri ka jong ngi, bad wat shapoh bar ri. Bun ki tip ïa ka jingitynnad jong ka Ranikor. Te lyngba kane ka festival kaba ngi pynlong mynta ka sngi, ki briew hapoh jylla bad shawei ka jylla ruh lehse kin sakhi ïa ka jingitynnad jong kane ka beach hapoh kane ka shnong Pamdaba. Nga ong ïa ki, ïa ka jingïohnong ne ïa ka jingduhnong ïa kata ngim pat tip, namar sdang ruh ngim pat sdang. Hynrei ngi pyrshang hi ban ong ym dei ban ïoh duhnong. Ngi pyrshang ban thaw da ki lad ki lynti. Ym dei ba ngi shim kabu jong no jong no ban ñion ïano ïano. Hynrei ngi kyrpad ïa ka sorkar, ngi pyrkhat ïa ki lok ki jor kiba don mynsiem ban ïarap. Ngi kyrpad ha ki bun bah ki bynta. Te ki buh ka jingkylli kaei ka jingïohnong jong ka festival. Ka eh ïa nga ruh ban jubab. Ka eh ïa nga ruh ban jubab. Te nga ong ïa ki, ki briew jong ngi ki ju pynlut da ki lak lak, ki ong ban leit beach shapoh Goa, ban leit shapoh Thailand, ban leit sha kiwei kiwei ki jaka, namar ba ki don kita ki beach, ki jaka kiba don shyiap, don um, lehse don da kiwei kiwei. Ki ïa pynlut. Hynrei nga ong, balei ngim lah ban pynlong ha ka jaka kaba ngi lei lei kham itynnad shuh shuh? Ym dei ba ngi shna da u briew. U Blei u la ai kyrpang ïa ngi ka jaka kaba itynnad. Kumba nga la ong mynta, ngi don lum, ngi don wah, ngi don shyiap, ngi don madan, ngi don ka suiñ bneng ruh kaba itynnad. Bad lyngba ka jingdon jong kane ka festival, ki briew kylleng kylleng kin ïa wan, kin ïa sakhi. Bad lada ngi wan ki briew, ngi ju pynkhreh, ngi ju kyrpad ïa ka sorkar, ngi ju dawa ïa ka jingdonkam, ïa ka roi ka par. Namar ka Ranikor ka dei ka jaka kaba itynnad, ki briew ki wan kylleng pyrthei. Ai ïa ngi ki jingdonkam, ki development bapher bapher. Kata ka dei ka jingangnud ka jong ngi. Ka jingangnud ka jong ngi ba ngi pynlong ïa kane ka festival, ngi pyni ïa ka sap ka phong, ki talent kiba ki don, kumba phi i ba hangne phi la i da la jong ka khmat ki bun ki dukan, ki buh ki dukan kiba pher bapher, kiba nga na liang bad u Sir Kyrmen mynta ngi da ong kane ka jaka kumba la dei shapoh shabar. Ngi ba ngi donkam kwah ban thied, nangne ngi la ïoh lut. Kaba ki briew jong ngi ki ïa shna hi, ki ïa pynlut da ka bor ka sor, ki don ka sap ka talent, bad ki ïoh ban pyni ha kane ka jaka ka jong ngi. Ki khun samla ka jong ngi, kumba ngi la i mynta ïa ka jingshad, ïa ka jingrwai. Ngi don ki shad tynrai, ngi don ka rem tynrai. Ngi ïoh ban pyni ha kum kine ki program, ki festival, ba ngi ruh ngi don kita ki shad trai, ki riam trai, ki bam trai. Ngi pynshlur ïa ki khun samla, ngi khot ïa ki khun samla na ki shnong bapher bapher, lada phi don ki sap rwai, lada don phi sap shad, lada phi don kano kano ka sap mih shakhmat, ale wan shim bynta hangne. Khnang ban pyni ïa kato ka sap ka talent kaba phi don. Ym dei ba phi shu kut beit tang hapoh ka shnong ka jong phi. Lyngba phi pyni hangne lehse ki briew kiba wan nabar kin khot ïa phi, lehse ki briew kiba wan nabar ki i ïa kato ka talent kiba phi don, kin rah ïa phi shapoh ka district level, shapoh ka national level, shapoh ka state level. Kaei ka jingthmu jong kane ka festival kaba ngi ïa pynlong mynta ka sngi bad lashai? Ka daw ka long namar ba hadien khyndai snem ym pat ju don kine ki jingïaleh tamasa ha kane ka jaka, ha kane ka thaiñ. Te kumta ban pynroi, ban pynkiew ïa ka kam jngohkai pyrthei bad ban pynkiew ïa ka ïoh ka kot jong ki briew jong kane ka thaiñ, ngi la ïa pyrkhat ban pynlong noh da ka festival khnang ba ki briew kin tip ïa kata ka nam jong ka Ranikor Beach, ka nam jong ka Ranikor, ka nam jong ka wah Ranikor kan ïaineh na ka por sha ka por, khnang ba ki briew kin ym klet noh. Te kumta ngi la pynlong ïa kane ka beach festival bad ha kane ka beach festival ruh ngi ai ka jingmyntoi ïa kine ki nongshong shnong jong kane ka thaiñ, kum ki nongdie jingdie, ki nongdie dukan, ki nongdie sha, ki nongdie ja, kiba shna ïa ki tiar kti, mo, ki entrepreneurs kiba pher bapher, nangta kito kiba don ki sap ki talent kiba pher bapher, ngi plie ka lad bad sa kawei ruh ban kyntiew ïa ka culture, ïa ka nongrim ha ka liang ka sports. Ngi pynkhie im biang ïa kito ki jingïalehkai kiba tynrai jong kane ka jaitbynriew ka jong ngi. Nangta ngi pynkhie im biang ïa ka culture da kaba ngi pyni ïa ki tiar trei, ki tiar, ki mar ki mata kiba long ka tynrai ka jong ngi. Kumta ngi sngew, ngi dei ban sngew sarong haba ngi ïoh ïa kane ka lad.